Ai ko blay pi ha ga kerteng ga bathiang tam ga jong tra Jesus Khrist. Kalong ga jingkemen sa chi sien pat bagin yo ye ka lat ban ye pusan na ga tien ga jong blay. Tien ga jong blay ga long shisha ka ba don bor pat ka ba ai jing em yengi. Ke hakin ga siru kat bagin ang pusan ye ga tien ga jong blay. Ai skam ga tien ga jong blay hi kan ai jing em ai men siem ye pi. But ka jingi puli hagri gisni na ka tien ka jong blay kan long na ka shithi shiki kola sai ka nong ka baar ka khot ka balai ka Bible kong ha ubala buri ya ki Jingkynshew baro jong ka jing start but ka jing tip ha ubala buri ya ka Jingkynshew jong ka jing start but ka jing tip ka Bible gitu ba how Jesus Khrist laburi ya ka jing start but ka jing tip baro pakari ka jing start hang ne kam shim la tho ya ka jing start per thai ka bangila ban sung tho ya ka bobreu la ban sung tho rekari ka jing start but ka jing tip ka karan spang ka jing start ka ba nila ban sung tho la ne pdiang ya ka jing mayan ka jong blay ka jing mayan jong ka jing alam ka jong blay ka jing mayan jong ka lenti ka jong blay ka jing tip ya ka ba shisha na ka tien ka jong blay Perkani ka long ka ka ba mayan la fin puli ha hakat khot ka ba hashwa ka Bible ka ong ba on yo pentingan ne ki dono jongki ba kilat pinya so lang ki ha ki jinga ka jing kan race pa baro jong ka jing snow scam ba dabyang jong ka jing shampang bagin yo tip ka jing mayan jong blay ka ba long Khrist bagin yo tip ka jing mayan ka jong blay ka ba long Khrist pada bagi la pediang Jesus Khrist ha ga download ka jongi Katai ka jing stang jong ka jing tip shapang ka ka badai ka jong blay inam la ban sung thu shapang o blay klem ka jing arab ka jong ban sim jong blay ban inam la ban nyai ka lenti ka jong blay klem ka jing ka daw lenti jong ka ktien ka jong blay inam la ban ye paralok inam la ban map inam la ban sung thu ka jing lenti ka long kaba hadu kata hari ka pertai nginam la ban sung thu ka jing tmu ka jong blay nginam la ban sung thu ya ka daw bagi don hari ka pertai henre la rangi la pediang Jesus Khrist iyo diang ken ya kata ka Jingkynshew ka bala bore ka jing start ber ka jing tip shapang ka ka ba mayan tila da don na pedeng jong fismo klumara ka jing fismo konyo men sim fismo ba film don ya ka jingkerman Pisong plumari ka balit no, pisong plumari ka mamenta, pa pisong do jingkerman ya ka bansawan. Kit ma how Jesus Khrist, pila ken man tip, pa banyo ay ka jing start, nagkabenta ka jing mayan, ha ka jing tip ya ublay. Pada ba fi tip ya ublay, kit ma ublay ulong ubakraw. Ka Bible ni kong kong ublay bagi syakri, di ublay ubadon ya ka jing tubu. Berut hao yang ibu yang di selap pertai, rengkat berka jing tubu. Baga jing tumu ka jong blay ka long ka ba kraw bat ka ba batam ka jing ka jing ba fitep ya ka jing mayan limba ka tien ka jong blay phenam artien bat phenam sngo shep tien ya ka nyai lenti hakri ka pertai henre rengkat ba ka jing sngo scam rengkat ba ka jing sngo mo yau blay jing kpi lenti ka ba kraw bat ka ba bha nau blay namar hau blay kam don ka basnil tang ka babha sudah. Tadi kita kedaw ban syakri yu blay, ban wad ya kamon ka jong blay, ban don ha kamon ka jong blay. Tadi ka jingkir ku ka bakral tam. Namar hau blay kam don ka daw ka basnil. Ji perkhat ka jong blay na ka benta jong pi, kalau ka babha sudah. Baru blay ya lam nanti usna dore ka jingem ka jingi, leng ba shibun ka jingi ba ka jingi le. Tadi kini kilong tang kendet por, kilong tang shipor. Kay ka bakraw, kay ka basngaw tanat, kay ka babatam, ublay wala pikre na ka bantajongi. Kay ka mga kwa ban ong fikalong ba. Kung bagalong ya ka Jingkynshew hagas pa, kidan kam ban wat, kidan kam ban yay wat, ban yay yele kanang ya ka ba kinyo ya ka Jingkynshew. Kum taru, how Khrist Jesus kidan shibun ka Jingkynshew. Kidan kam ban yay wat deng ba tien ka jong blay yay pendam ya lade sha ka jing alam ka jong ban semba khoi ka ba bhatam ka dan shakmat ya ka jing ka jong ye blay shibon ban ganget scam ba fi shashkor ba fi ngek ya ka ba fi osko ka ri ka ski lekman ha ka ri ka ski wanam sngosi wanam kuslai
Ai bagari kasi kan long kasi jong ka jingkemen na ka benta chopi. Blay ka jing sok long ringkat bat pi agari kasi baro ko we. Wat nom kledro. Blay u ie jefi kumba pilong. Amen.